Ka Book Palace ka wanrah sha phi ïa ka kot ïarap ba pura, ka General Studies Paper 1. Pynkieng atiar ïa lade na ka bynta ki competitive exam kum ka MCS, MPS bad kiwei kiwei ki allied services. Katkum ka syllabus ba thymmai tam jong ka MPSC 2022. Phi lah ban ïoh ïa ka na ki dukan kot baroh ha Shillong. Shi bynta ban ïaleh ban pynduh ïa ka jingpyndonkam ïa ki pla plastik kiba la syrtap ha baroh ki sharing jong ki pynthor kiba tuid sha ka wah Myntdu, na ka liang ka kynhun khuid ïa wah Myntdu mynta ka sngi 12 tarik u Lber 2022, ka la khot ïa ka jingïalang bad ki nongrep ban pynsngewthuh sha ki ïa kane ka jingma bad kumno yn leh ban pynneh pynsah ïa ka mariang kaba koit kaba khiah. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Ma Bishal Shylla, Vice President ka seng. La ïoh ïa ka jingkren na u Ma Snarmon Latu, u nongshong shnong ba paw ka shnong Jowai, kumjuh u Ma D N Suchiang, General Secretary, bad u Ma Khro L Pariat, President jong ka khuid ïa wah Myntdu. Na ka liang jong u Ma P Phawa, President, bad u Ma D Dhar, General Secretary ka seng ki nongrep na Ialong, bad ka Kong Sngi Dhar, lem bad kiwei kiwei ki la kren bynñiaw halor ka jingbym kyrshan ka sorkar jylla halor ka jingshah pynjulor ki lyngkha kba ha ki bor ka mariang kaba la jia ha u snem 2020, khamtam ka jingïarap kum ka sboh, ki dawai mrad la pynsngew ba kim ju ïoh na ki tnat ka sorkar. Ha kane ka jingïalang la shim ruh ïa ka rai ban ïatrei ryngkat bad ka khuid ïa wah Myntdu da ka jingthmu ban ïakhun ban pynduh noh ïa ka jingpyndonkam ïa ki pla plastik bad ban dawa na ka sorkar jylla ban pynbha ïa ki nur bad ki tyllong um kiba tuid sha ka wah Myntdu khnang ban im ka longbriew manbriew ha ka talawiar ka wah Myntdu. Ka seng ka kyrpad ïa baroh ki briew kiba shong ha tawiar jong ka wah Myntdu ba kin sngewbha ban ym bret ïa ki ñiut ba pyut hapoh ki plastik, hynrei ban bret ïa ki ñiut ba pyut sha ki kper, ki khiew syntiew ba kin kylla khyndew kylla sboh bad ba yn shngaiñ ka pateng. La ïathuh ruh ba ka rukom bret ñiut ha ki pla plastik kan sa wanrah ïa ka jingpang kaba ma bad ka jingmynsaw ïa ka shnong ka dong. Ynda la wan u lap bah ha kine ki bnai ban wan bad ka um ka wah Myntdu kan sa jaboh bad ki bapli ki nongrep kin sa duh ïa u khaw u kba. Ïa ki kamra, em man ki jait ïung kiba da ïoh u chet utu lyngba ka bor dih. U pynbuh ïa i bam i dih. Lada em u sngewni ka lyer. Kine ki deiñ ki praw dang ïoh suk ïa rngam. Kine wanrah ki ka lyer kaba pyngngad. Pynim ka i man bru ïa baroh ki jingim. Wa em kata kajuh ka jingmut, kajuh ka jingsngewthuh. Ka mon ïa u pynneh pynsah, ka mon ïa u pynmiat pynbha ïa u da ïa ka wah Myntdu yong i, tawiar ka wah Myntdu. Wah Myntdu ong im to u pait i duh neitai ka dan neitai neitai keiñ pam blah neitai ïa, hynrei ha ong Myntdu mut waroh kani rukom lai ka haduh poi ka cha pot khar neitai cha. Yong ka wah Myntdu u ïa i ïathuh lad thuh luti ha kino ki lad luti u ïoh i ïa ki ban um ki ban wah am juh li tor wa si wa pia wa pra ki u. E lad ki u ïarap ki u chna ïa i ki nongrep. Haju por kam ïa i ki nongrep ko em hini waroh kam la chnong ïalong i. Kam da ong ni u si kam klam u. Hei ïa to ka wah Myntdu ka khuid ka pliah ïa ka mynta ka plastik. O sket kam la liang yong i ki nongrep i u kyrpad i kam ki khun nongrep i u hoi noh ba thar i ki plastik.